Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ya kamet badang sa Jong ba Aibok Madur ubade sipai khasi belaklat ka nyotrik unai wing arajar arfusau hajamu an Kashmir lalaj on tep Donburom mentakasni ka khat weitrik unai wing arajar arfusau hakasnong ikurim jong u hakasnong Lyngkhoi but hashwa ban ra ya kamet jong ni reu slur ka jela shaulum jingtep jong ka balang Catholic la penlong swada ka jinya seng le buram khaddu kabala penlong haying sa jong u haringkat ka jinya don lang ki para sipai ki bala shimru ye ka benta ban le buram kat kum ka rukom jongki bat hadin kata la rapat ye ka met jong ba Aibok shaulum jingtep jong ka balang Catholic ubadan hakasnong Lyngkhoi hi uba Aibok Madur ubalong sipai hapo ka Assam Regiment ubala don life south nem karata ula Iehnoh shadin ya wayu Khun Shynrang bat ikurim ya kajing le nyam ka bakhaddo la pendap do parish priest harengkat kajing don lang u father Felix Lyngkhoi ki reurang ba jong ka balang bat kiwei hagani ka sngi lawan ban snolem di ki parlok parajor ki bahaying hasem bat kala ru kajing wan bu senteu bat aimen sim ya ka ying ka sem jong ba Aibok de ka office trekam jong menteri rang ba kejela kumban syupen kin mau ha ka baya dei bat ka jing klat no jong ba Aibok Madur na kaliang menteri rang ba kejela u konrad kongkel sangma ula kular ban ai jingerap kepada ka song pisa ka ba hadu ar polak tengka bat kular ru ba kum ka sorkar kan don ringkat bat ka ying ka sem jong uni ureu slor kari Jing em yu tabas Jerusalem Jerusalem ngatang ya paban obleka jing xiong me jongi Uni iya kata Krishnang. Ha ki bahayang hasem jong I Aibok Madur. Kal utha upriya ngitip ki jing ki babun hendrei ki IT met bat min sim ban ya shaprang balong ki sipai bat ki chakri ya ki bin riu bat ka ri bro ko wei hakum kani klip mat ngimla ban klet ya ki jing jong ublai leng ba ki jing subun jong Aibok walai sa sha jingai hendrei ki sngi ki por ba iwan shuti kidai kisngi kijing kemen ya baro kibaya kendo badio compare lada haying ne halinti baro khoi kitip bat ki kren ne kijing bhajung kaktin katle ki basbun kayat kayeng da kijing Donburom kakam kajam da kijing ilong ibasmat bat reishtom inang ban train na dong shidong kajing long shipai kabat disiplin Mentangi ying sanut namar isu klat kindit klem jing shitom henrei dei ublei ubalatip badbo dei ma uhi ubalabo ya kisngi kiya tu kublei shibun Aibok salai suklai sai dwai lem nak vanta jungi kamtam ya ido mat idriel kumjoro ya kaying kasem Goes to the Sipoy Madur's family, and we stand in solidarity with them during this immense hour of grief. The state government extends its full support and deepest sympathies to the bereaved family. May Sipoy Aibok Madur's courage and sacrifice inspire future generations, and may his legacy live on forever in our hearts. But ulok ubakit kya yala ka jong kayeng kasem. Ulo badum ulawan ka no ya kayeng kasem bari kibaig bathon habang ilayo ya ka kubar bas ngausi ba sipoy Aibok Madur ba imdan shu ha ka hinyaw tarik naiwing arpaw
arpho arpsau hakapor baidang dan haka duty haki lom tha hasiasan glacier Jammu Kashmir. Isipoy Aibok Madur ibang ngiju khot iru ibahe bok ila shadien yala kalok ba temensim yau khun ba temensim jong ibadang shisnem shipobnai but ila noru yala ikme ikpa yaki nrengot ki para Shynrang but laingot ki para kentai ila IT la ka Jong ka jingim na ka benta kari ba jongi isipoy Aibok Madur on yai kan mau kum ukhon men ulok bat ukpa hakmat bat ka khmat ba phu sam khe bat baramon jong on yai kan mau bat on yai perto shi junam le suk shadwar jong ublei ba hebang bat nang yai ker khu najrom Imslam Indian Army Imslam kari India Jai Hind ya kan kapor ngan puliru ya to the Braveheart Sepoy Aibok Madur. We salute the imperial bravery of Sepoy Aibok Madur from Assam Regiment, who made the ultimate sacrifice in the line of duty on November 7, 2024 in Siachen. Hailing from a small village of Mabri in Lyngkhoi district of Meghalaya, Sepoy Madur embodied the true spirit of patriotism. His selfless act of valor will never be forgotten. We honored his sacrifice and remembered his unwavering dedication to our nation. Yada Yalakari has Siachen Glacier. Jammu Kashmir ha kahnyo tarik naiwing arhajar arkusal. Isipoy Aibok Madur idei khun prang sngi jong iba Rington Nongspung badikong Gloria Madur. Lakhaya ha ka arpunyo tarik jemang hat kendai spa kendai pau ha ka snong maubri ha rai yapngar Lyngkhoi district. Kum knaret bat kum ukhon prang sngi haye isipoy Aibok Madur ilalong ukhon tip sngi bat ubakong sneng ya laki kmegi pa bat ya laki nong hikai ila pule ha Little Flower School Higher Secondary School Maubri. Haka jinglong khna bat jinglong samla isipoy Aibok Madur ilalong ibri bajai ibatray shitom banyak krisyan lem yala ka Jong ka yeng kasem. Idei ibasmat basting banrep banrem. Itrayru kum umisteri. Hakipor balaj por isngautunat bha banyalakai ya ka jinglakai football. Ilong ibakloy banyarap ya ka jingdan kam hasnong atau. Iladan benta hababun ki kam jong kaseng samla snong kaseng samla balang bat aki kam jong ka sports club ha kasnong maubri kadai house nam ar hajar khatsau ba ila yo ya ka kam kum usipai jong ka 10 Assam Regiment ha ka Fire and Fury Corps kum usipai ila tray ha bon ki benta jong kari India house nam ar hajar khat khandai isipoy Aibok Madur ila pendak ya ila shim ya ka sakramen jong ka jingkentiu kurim Donburom bat ikong jantisha Lyngkhoi ha umpling Shillong bat ublay ulakar khu kerdoya ki da iwe ikon Shynrang. May he guide us through his memories, whatever we have had with him, and he's always there in our hearts. He'll be remembered. And as an Indian Army, we are always there to support the family in any of these circumstances. Khuble. And honorable family of our beloved Sipai, honorable family members of beloved Sipai Aibok, as we all gather here today to pay our last respect, the man who embodied courage, various aspects of courage, patriotism, and sacrifice. He is not only a soldier, but a son to a mother,
brother to his siblings, husband to a wife, and more importantly, a father to his son. He is a great source of inspiration for all of us. Personally, I feel a man who had various good things in him, which I fall short to express in my words. His dedication and his hard work was throughout seen and will ever be remembered in all of our hearts. Especially to the family, I express my deepest condolences. This loss is unimaginable. Our hearts are with you and will always be with you. The sacrifice of Aibok may inspire his son and the generations to come. May his memory bring you comfort and strength in days ahead. Hakani kaparthai Henry na gabenta ki bangai kajing e mat kajing e jungni kayarap hakayap ka im kamdei kajing yap kamdei kajing kun kamla ban penduno ya kajing ya dei kaba mela sanjur ha kajing im jungi Nio benta hakani ha kajing e jong kisanran jong Khun jomi ban ha kajing kemen jong ki Khun jong me baro toai ba kajing shai jong kajing dipa jong pres kantung shai hangi ha kani gopor jong kajing susi katba gidang duai na gabenta jong i sep Aibok Madur Mat na gabenta jong itu kiba i yai dau pres utrai jongi
Putrai Yesus Kristus, meu belasa lais ni hapo jentap, melapan kentang ya kecing tap jong gitu ke bangait hame, laki met jong ki kensa hapo kendau, ngitip bakin sami pan, kumbama mehi melami pan, to ai bakamet jong I Aibok Madur, men I parai jong I hakecing ngait, kan tia sup hakan kecing tap, haduk kata kesni. Kabama me ubalong gajing me pan bagajing im men sepen me pan ia ka kesngi buram doin song suk hagajing shai ke mat jong me ku trai jisu ha ke hima jong me junom la junom amen da gajing ngai hagajing kular ukres nyawan bantap ya ka met jong ini men ipara jong I balaklat no daga jing shania ublay bala ay jing em haki ay baro dongin ya duai bun sapen mi pat ya gane gamet shaga jing janai baga jing slok kiruku to blay try kan rad un isnay but un map lot ikilai kilet jong I to Chris unang sharai babha un yalami I shalayeng bansa rengkat bat ublay ukpa jong e jing suk to in command hangta junam ngedwai ya gajing dwai ga jong trai kok pa jong I ba neng kalong bakoi ka tang jong me kanwan ka Hima jong me kalong bamon jong me ka kendo ku ba neng ai nge menta ga jing ma mi jong I bahala ga sni matama pingi kang jong I kumba ngi ru ni ma ke balas ne wengi barwat yalam ngi sa ga jing persoi red fly ngi na ga basne amen ai bok
ko para jong yang kecil. Nyai ti thì hakikti basbon ki jong tu. Belai sok lesan. Siau belai. Kemaria thei soti. Jangal bakiru khoi baro. Kenwan ban siau lenti. Tau try Jesu Christ. Uba kingai. Uba kilap diang ke jing em ke jong pi. Unlong ye pi. Unong bishar uba hok. Penban uba isen. To late soup late sang. Nang te naneng. To nang doai nang kerku. Akmat ublay. Ya imei ipa. Jenman ki para. Ki persa. Kerku kerdo. Yai kmi ki kun jong pi. Yai kun. Ki bahayang asam baro. Ki lok ki jor. Ki balawan on Donburom me pi. Hagan ni gismi. Ki paralok si pai jong pi baro. To kerku. Kin lai ni jing mai man sak. Late suk late sang. Sayeng jong ublay. Haga kertenguk pa. Bat ukun. Bat umen sim bukoi. Amen. Okay, si pai. Ndak jong tekam. Sekerku. Tau mentang krek nampak jadi kat kepala tang katai bersubuh. Kalau kau ya UADC jong ka nongko. Kita buat terter.
Nem penhap. Eh, tak bijrong kamera. Play badan bor melamar melakot no ini iparai tei selade ni penpai kamet jong i saka kendau naga bagalami itip scambo kres benengkong benyap ban mi pan un sekresew ya kamet jong i bat jong kirungai barok Donburom nya idea ini man iparai Yesus Kristus do train priang sngub ha i ka jingsuk ka Hima jong ni pan ya kani do Kris utrai jong i amen utrai to ai ha i ka jing ja thai bom jukun in ja thai ha ka jingsuk Koi penyiar mata, cakapnya penyiar lah. Atau penyiar, dia penyiar lah. Cuma asal ya, pelan. Ya tu mah no, ya tu mah. Oh, lu. Ya no, ya kono. Ini tak kau start ni kan gitu. Oh, kata bentak baik nak. Tahu keng ke keng. Lu tahu. Ya, away ba. Hasil kerja gua. Aye pak. Kamu ni lewat tolak. Tidur bi an chong wa khon. Ini rom bi. Harga masuk. Harga masuk. Up. Harga masuk. Up. Harga. Up. Oh, one day. Ada belum